Kani ketika batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi dak orange nisan, lom so po niya fabricate Shnong. Hadin ba way na ginang Shnong kani ke jala Meghalaya. Ulalong unong pang panikong bangat hau kanyang jing pang COVID-19. Ubala klat no na kani pertai bat kajingat lang sa kibahi yang asam bat kinong treyeng kibay sa lang hakajuk iyeng jong Dr. John L. Silo rentatiang. Kalawan ra ikajing se de kinong Shnong ka jala. Kamtam kiba hakani ginong ba Shlong. Na kani kajing Saphriang na kajing Saphriang uniu kunyang jing pang. Kikato kani kinong Shnong kilas Sdang sa kajing Pyrkhing ya kalet kawan jong kinong Shnong bat yaki breuk bawan na kiwei pat Shnong da ka batok ker bnya ya kani kalet kawan jong ki ka hakum kani kapur don kam hi ban kali perthau hanre kade ban long pat hakar kam ka bajajai om da kajing tomen ka kan hon jong ka batesi TV kalai kan do ro yaki kato kani kinong Shnong ban tuat jing mod halor kani hakaba kidan ru kinong Shnong ki badan la ka jong ka khobor ban pha sa kiwei pat kinong Shnong ba hakum kani kapur badan kam ka jing lang hapleng jong baro kinong Shnong dikumbang ye kumala patha da ki bor sarkar da ka bor kabakmi ya katanat jong ka koi ka khia kalong bana kaliang jong ka Shnong ni don kamban a ya ka jing trelang bat halor jong ni ka banta na kaliang jing kum ka Shnong bat mangi khamtam kum kinong yalam nila sim khia ya ka ni ka banta ban ya tre ringkat bat ka sarkar bat ka district administration bat katanat jong ka koi ka khia bat kum juru bat block development officer u Paidbah kami ya kani ka maulai jongi di hakani ka banta nakaliang jongi kum kinong yalam Shnong ni sungul tenat sibun ban ong baki para bay trelang hakakam Shnong naduk ki dekat jong ka komiti trekam kirang ba dong sekretari dong ki komiti ki jongki bat ki Paidbah nong Shnong hibaro ki simkhia bat ki ya ka jing trelang kata ka cooperation na ka banda ka jing yat bej haka Shnong ka thau balkum juru ka baydai ban yelek persya ya ka ne ka khlam ka dei tang da ka jing trelang ban ka jing ko ngo ya ka state protocol ka bala patha da ka tanat jong ka koi ka khia kani ka jing yelek persya ya ka ne ka thama ya ka ne ka COVID-19 ne novel coronavirus ka dei tang da ka jing ya ko ngo ya ka jing patha jong ki bor sarkar ya ka tanat jong ka koi ka khia khamtam bat halor jong ni ka banta ngasngu komen sibuan ban ong baki Paidbah jongi kilong ki bakko ngu bat ki baya trelang haki banta baro lakade hakano kuno ki banta ki ba nakaliang jongi kum ka Shnong ni patha ya ki kilong ki baya trelang bat ki ba priang ya ke jing ai jumut haki banta ki ba fer kumda phiyo hi ba ka Shnong jongi ngia simkhia ya ke ni ka banta khanang ba kanam don kanu ka jingja ka bom sngu tanat lakade ka banta bangi Pyrkhing ya kor komlek kor komwan ki barung ki bami kani barong ngile nak banda ke jing baha bat ngipej ye kitu ki bami ki balej ki kam ki ba fer ba maki kin mi kin leit tang haba maki ki don kam shisha bal haba maki kim don kam ki dei ban syong halayeng kum balap tha hidu menteri rangba jong kri India jongi lani de kinong yalam jong ka state jongi lani ka bo jong district administration haba ngingim don kam ngi dei ban syong halayeng stay home stay safe tikani hi ka dei ka banda ka bakong san haba don kam dei ban mi na layeng bat leit tang da ka banda ki jonon kam ki ba maki ki don kam bat lada maki kim don kam kim dei ban mi nalayeng henry ki dei ban leit tang da ka banda ki kam ki ba don kam palat jong ki ban thiet ki marbam ki mardi ha ki tu ki kenta ni ha ki sngi ki bala tha da ka sarkar lani bala pentip da ka bo jong ka district administration ken mi tang ki tu ki ba dei sisha ban leit thiet kata kam dei ban mi da ki arngut laingut na ka yeng handai la dadon kam ban lek ban thiet kalong tang iwi dekat jong kayeng ban lek thiet ban om ban mi arngut laingut namar ba kani kam dei ka ong ba ban yami ka syabar ban yayat kai handai ka dei ban lek tang na ka banta ban thiet yaki jendon kam lada dei ka badon kam shisha hakapang ka sitom kamut ngim da pensilur kum yakani namar kum si ban ru fitip hi haba ong ka lockdown ka bala penbana lani la penjari da ka sarkar lani ka curfew bala penjari ka district administration ti balai hapadeng jok kenta jok curfew lani jok lockdown kinwan sakini ki Shnong lagi siam mi kitu ngi siong kitu khilet nang tamba fim dei ban slem ti subhaban ya no rengi ha Shnong hi hapo jok ni ki kenta ni kini kisi ngimsha ti bawon hi hadin jong tu kim juwan shu namar teng teng gidan ki banta ki bangim dei ban long than too hard lani too strict hanru handai nak banta ke jing pha teng teng haban long strict handai gidan par ki banta ki bangi haban sung thu yo ki wan sisa nak banta badai ba pang
lani baki maki kiwan ai dawai tu kum ya kita ngisya henry ban ong ban siwan ka hi tanak banta ban kenduk bahiang ye kum ya kini ngingim pensilur kum mala ai bor hiru daga district administration mo bahaman ki Shnong ila ban bu ya kini ki task force committee dekani ke task force committee hi kadai hadian balas Sdang ban yele persya ya kini kathama COVID-19 the novel coronavirus bana kaliang jong kita Shnong kini ban ya trelang tikum ju mangirung ila bu ya kani ka banta ka committee task force di hapo jong kani ngia trelang kata kemungkinan kita khat jong ka executive committee kibla dei lupa po jong kani ka task force badang ta padeh po jong gidong dikini hikiba dei kunadu ki khat jong ki committee trekam ki volunteer ki dei kini kiba ai ketika man ketika diang bat ngila ban yo i kan bakitu ki bawan lani ki barung bami ngila ban keli ban perthau yaki bat ikani ngila dam ta ka jing bahi ba kan nam dan kanu kanu ka jing jaga bandam semut tenan hak ban kong ngim dei ban sim yakani kum ka wei ka banta ka balong negatif lani bangile ike bomdai lani bangile ike basniu lesi kitu kiba wan siki Shnong ru lada keli yaki bakin nam dan kanu no jing sungu namar hukum kani kapor hi kadai ba mangi di ban sim yaki jingkit kli kata ba mangi di ban kongu ya jing patha jong ka sarkar bangi di ban syong lani ban stay home ban like niki bar khoj ti hapo jong kenta jong ka lockdown lani curfew ngitip hi bakin kimde ki kenta ba mangi penkheng ti kamta kimde hi bandan ga jing sungu dak moi pat ba ya ka ki ba mangi ngile kalong ka basniu lani ka balong persya yaki namar ngi di ban tip ba uni uknya Jepang Saphriang dak badan ya ka contact tingi di ban sungthu ya kane nadu ka social distancing langi halong bangi mi banyalet thiet jing thiet lani ha bangi le syakikam ki jam ki jongi lani hakinu no ki banta bangi di bandan ya kane ka social distancing lakum no kumno shimitar tam ai kat nang jengale kan khamba ka baar pat de bangin mi syabaru ringkat bat ki jingdeng ya kamas kani kadi ka banta kum bala phahi da ka state health protocol nang tapat de bangin nom yalum kin hun bat syusyu hiru kalong ba ngin yasat yakikti jungi hadian ba mangingi dep na kinu no kikam lani kinu no kijingwan kijongi lani kijingle kijongi bat kumjuru ba mangingi nom dei ban bia pathar po ka Shnong kathau namar kani ru kadi ka banta ka bala phatha bakalong ka ba pen Saphriang uni kunyang Jempang bat kumju sikiwi ki banta ki ba mangi hala de ngi di banlong ki ba pikir kajing pikir jungi yala de kadai ru ka ba mangi ngin pikir na ka banta jungi wei kajingket kli jungi yala de kadai ka ba mangi ngidon ru kajingket kli yaki wei Sua ban benar ni ke lockdown, bon kibri kiat ni po Shnong lemuba, bukan tup kita kilai mer, nongse umka, kita tanya persilong berkhai kiba, dan kanu nuka jingjal sebon kiba yat barung nak ni ka lenti jungi. Ti sua ban kan ni ka lockdown, sua ban jat tu kes badan positif kes apa ka state jungi. Ti bon ki yat nang ni, badong tentang kepor ru, dan kepor bahang ni ki pelong yong. Tinan ni gerung yemi tu itau su. Te hadin ketu ka jingja ba jong ketu ka positif case bagi benah po ni ka Shlong po Shlong. Te aku tu the next day hi ngilakot ya ka emergency meeting jong ka Paidbah Shnong lemuba. Hak ba ngiyakren kumno benle na benta kan ni. Te ngila penterikam yang ni ka lockdown hak ba ngin kami strict ya kitu ki bayrung bami kamtam kumbangal onga mane ba idan ki ba na lemuba ki ni nanok se ni teng upar Shlong par hoi ki yat nang ni ba khamjan garut. Te kata ngile kata bat kawai ke bangile habi de kene kolong bangin protect nam taki para nosung Shnong le se la ngimle ya kene le singir ki para nosung kin bu jeng kliengi kai filale nam ta ni ngilai i yak tu khubang ngila banai tu khubar bateng kolong yo ki nosung Shnong ke kli file ayu halor kene the best halor kata konong dim bangi nakal yang ka Shnong ngilarai bangin bu de kini ki check gate apo ki man lagi dong ki ba ka Shnong jungi ka yaling ba kongsan kolong kumbala ong hi ka kidan ki emergency vehicle ki emergency services kitu ki bagi juyat tu tungi ya pentrekam hi le se don ka khap ku ba teng mo kumbangi i sini ki perthai tentang ki penon kam kelawro ki ya de ki kali government ki rung si benta meneng nang yo so po dc ngi wan meeting meneru ba kidan ki ba trai hagawai ko office ndaki po sagawai benta ba te de halor ta kanong dem ba nakal yang Shnong hi kam Pyrkhing tele se ka hoj hang ni tai don jing bakla mo jing punya Shnong ting ngi la menen ngi la review yang meeting kum no ngi penbai renti habedi volunteers kena bangin kam Pyrkhing le se matang ngi kala kam biang te kam don complain ni sia kam don hi than complain le se ki bana bar Shnong le se kala ban mi ki complain ki bana bar Shnong ki mi alat baru nak Shnong jingi ngi long concern nak taki para nong Shnong jingi le se kim long yaham
ti bun ki sutu bakala ten rai kalong rem hi kalong ba ngin Ïada para nong Shnong banginum sya kitu ki barung bami kajing rung mi hne ka bami tu thau rai ngin persya kitu ki ba irung yumi bi soya sini stai ten rai kini ki essential services hi ki ba kum ka health ambulance ki ngi ailat hi ki bagin Leit DC SP kira-kira sya ka ni te ông ba mo kum yung punya keren DC nak yang SP itu duty 24 hours kon ba ro singi gidon duty gile keleng nak wi jaka nrai lada kum kitu ese hiaban lai segi yang sem te lada kum kitu ka Shnong kam pediang kamut kam soi hab te ngiru nak yang Shnong gibon gi baterai hne ba keleng hospital gi badan apa gi hospital po negrem sapa civil hospital haba woodland kum gitu ngi khain bagi dagi nong Shnong ngim bang bangin nyoben yaki ngim bang bangin pej iben yaki te kumba labana ma ndu bana tu kes kidan du nong Shnong nik betre po betani te nakaliang Shnong ngila sim khia begitu ngila madia tip itu ngila kontak yaki ngila phone yaki pia long kumno pia biang nak no meneru ngia po badan meeting bat DC ngalasi phone si kirang badong kin kontak gitu kiba baile yami li sim dawai na po Bethany hospital te ngalong ki ba kontak ki long kumno te menang layo information na katok ni kirang badong ba ki nakaliang jo kitu ki bawan si po hospital hi ki ong ikimen ba nakaliang ka Shnong pipun nakapor si kapor bat meneru mas po hieng ila po idan tiwi ba phone bawan sim dawai na matagi khun po Bethany de ila phone yang kamera mobile te nakaliang jong i ong ba nang tin po hospital na po ka 108 ki po nak po sport ki kli tingiru nakaliang ka Shnong tangi kli ngim don kanono ka jing iben yaki namang iong be yaki ban follow be yak ka ba ka nakaliang jo ka health department nakaliang jo sarkar ka buo pidon follow be kita tinga karparu tengteng na matagi nong Shnong kumbang ila panbana na ka po sport ba mola lagi wan lagi nung jaka ka badai ban haban quarantine hi kin haban Shnong tinga karpat lembah ka ni ka khubo jong fi ba parang Shnong jungi bat sakwi Shnong rumah bagi nyebut ya kani ka ba ka sarkar kala bat ka ba ka nakaliang ka Shnong penbana na kapor ka ba pelong yang i bangin shim ki extreme measures ba adin baka district administration kala penjeri ya ka total lockdown so ka jong to fin page what igi pasu a misuse mo ti hanrei haba ngilai asngo bakal adon ka positive case apa ka city but haba ka district admission kala impose ya ka total lockdown ngina ka Shnong ru ngisngo ba ngi haban shim ya ka extreme measures te ha ka emergency meeting ka bangilong South Ring ngila phone ru siapa ka district administration ha ka bangi ong ba ngin close ya kini ki motorable road ki baya lamba ka Shnong ka jongi ya ka entry but ka exit point but how to kapor nakaliang ka jongi ADC ru yung kabha go ahead tamat kan mawi kan kawai ba ki essential service ndai ban penthut the based on that ngila ai ka very strict briefing bat ka jing panchai ki volunteers ki jongi ba ka baningkong kolong ki bawan ki belej ngilong polite namar ngisung thu ba situation kolong unprecedented ha ka bang ngir ngi haban shim ka measures ka balong very strong hoj kala banan ka resentment hang ni hang tei kala banan ka baki individual CWR kala ban hurt hanrei nakabanta ka interest yung babon ngi haban shim ka measures te bat ngila yo ko mi ang irang ba Shnong ngila yo ri ban review menen hey kita ki drawbacks ki jongi hari habang review ngi shem ngi lab ba 100% ngi long successful halor jong ka complete lockdown ko jongi kum ko Shnong ka bangila shim ya kata rangkat bar ka jingi trailang bar ka police department bar ka district administration te it so happen ba hakan rutrik baka district administration ka pelat baki breu kin mi banyo ban thet jing thet ag Shnong ki tha go jongki ndai te bat ya ko orders ru ngi yo kham slem ba hado mun step yakin kelas dang man circulate do renyo beji kum to te hang to ki don ki kali ki basang ban mi kum hakitu shwa ki sngi shwa jong ka complete lockdown jong ka khatsau trik te ngi na kaliang ka Shnong ngi ong ba em ngin enforce be yakane hapo Shnong na marbale ba nakaliang ka district administration glad ong ba all curfew pass ka baki curfew pro to stand cancel la revoke ikitu ki curfew pass bar khaj the based on that ngi sha be take tang yakine ki badai be ki essential service be
kaba David ya ka health, ka power, bar ka police. Kita hi. De yikiwe in the meantime ngi bagi kali gila sang maniat lembanang ni Shnong. Hari hakatu kan tu particularly hi kadai be tik tang na bantag essential commodities ki baknyo ban thet ki nong Shnong. Hari ka basongsi kolong baki banawai kiwan, banabar kiwan. De hakata ngimban sing habban close down. De ngilong very strict ba. But habang review menen ngi syamba ka bangile mangi rangkat with the guidelines jongka district administration ngi implement ye kita. But mentar fin page kane mentakas ngi khat pratrik ngirang continue ye kane. Handre ngi suthu hiba ngi don kam hiban nangyat kumni sakmat namar ba kuma fi kelas Sdang ban maki kies maki lasang mi skiwe ru dari ngi dua yo blay ba kane kan kut na kastet ka jongi ka jala ka jongi ban ngi ru ngim kwa hi bangin ya yang gumni ma pipe house lab akal air ki volunteers ki jongi ki habanya sha te ngi kermen hiba everything will be okay kan nang ni sakmat kumangin pen EFE kini gede registers ki bangi maintain ma hak nado to kasi ngila dabong ba kibawan kumbang yang kenang mengilak ben trace marsua katungi iba hadien baka nakaliang ka jong ka district administration iklam sya ikitu ginong di bakin di hang te po relbong kelas Sdang benwan cikini jaka ge jongi bat fin pe kini ke jaka bor ka we gila pelong yo di hadin nang tu giwan biang napok district administration isa ngi yakren bat ki kisong bakane kan ta shisha kan ha tingi with that experience ngi so tho ba let us play kamu haban maintain ka register di fin page yang ni ki kena ke jongi ila maintain ni kali ki bawan ki balet ni kali ki na if you want pilih CA so that if anything happens la ka don kam ka district administration health department ngila ben trace ki pi gede ka bangila yo guidelines kala page nak tu SOP so we are following that SOPs kan ka badekat ko guidelines jong ka state te nakali yang ki breru ki biya ki jarru ngikali ki ru piwan nang no pinai chang no but ngi request ru yaki balakam dan kami lakam nong necessary ngobha wan num yami even ku menne kas ngi wan napa DC meeting ngimtip mah ke ka ban mi ko order hangi su tho ba nakalian jo deputy chief minister lepan pau ba maybe next week Monday Tuesday Wednesday Thursday ila ban kam relax nai te fini i hang to ngimla ban tip there are so many things ka bangi ngi encounter sagini gisngi ma iba belong very kebangi kum kasnang ngim sultanat kawai kalong ba rakyat yo freely gila japok kle yo ithet hagi plastik pakani kalong ka health hazard but ngam tip hakonu korkom bakani rakyat kapoi hapok sor kumno kita kali ki suppliers during this lockdown period gila ban penpoi kini clear ngi dan ki evidence kiba kena ke jongi man ka step san baje ma step lali thit kiat de perkhat mafi kan jia yu pos nong lada gitu ki bon deng maybe somebody maybe the carrier yo ni ke kan jingpang fi mde ki ba yu basang ni so we are very strict with that sekan ngi ngong appeal lamba jong kan ka yu jong fi media ka jong fi ba ka district administration kan sim khiai kan ni ba mde ban yo lan than kan de nalor kini ki sounds ni bakin pelat ma ngimtip kindan ki break ki ban maybe they will be happy kila ban lekai after so many days, so many weeks, mereka kuat benikai. Hari this is the time kalau ngimdai benikai. Pi, tak lagi pelat mengkena kini kisau sengiru, ikan tu, jadi peran nong, jadi Paidbah. Leit tik tang nak bentak kejingdon kam kejong fi. Lafi den kam bentiat ikimar kejong fi. Please, minimum na yeng tang iwi arngot tiat ikimar kejong fi. Leit pai nak siyeng. Gitu kibilik ke office kejong fi. Tik pendap ikam office kejong fi. One pai nak siyeng. Minimize ya kejing yak lenti kan. Itai di request jongi. Dan namanta kan menta kejing mentoy kejongi kan berkhad. Kini gede bangi kuat ban UFI ba ni maintain properly ngila ai briefings ka balong yaki volunteers kejongi. Bagi long polite. Yes, in between hangta ya dan kono. Maka dan kono you know ka bagi hurt. Ni patmat, ni apologize for that. And we are there always to correct but ngin shim ka views. Jongki brio. Ngidan kam practice si mangiswa nai tengi Sdang kene kenang bagina wan nang ne kini ban ti hoi ngimla ban ai de ka sanitizer kebabiang tang ba alis nglabu isabon ba dium kenang bagin le siyeng ro hayeng ro ngin Sdang ban practice kani ka ba it's a hygiene mah nang bantag ngla yo ka jikai no dang ret ka ba maybe at one time ngla klet no hade kani kala pen kan mau ngami kumno bagin maintain ka hygiene kan kwa ban kentu kolong ba tong nyebut lam ya kani ka nuksa ka ba ngi le se kala ban long ka ban kong le se kala ban long hawe ngam tip ikata tang melada kadi kebaning kong bagi le tinga ai kita kajing tu kan paham ba kiwi ki Shnong ru ki sim na me kani ka steps namar ba kani ka step ka kebaning kong ang akwa wan pa ni kalong ba yakini ki ba le po beteni ki badon ki Shnong ki jongi ni kiwi ki Shnong kamdai bangi ki Shnong ni so ban pandam ki baki le jangta
Hendak ai ke bangi so ban sim kalau bangi nyarap iki. Bangi so jan iki bangi nyarap iki la dagi don kanu kejing don kam juki kanu kapor ni kum Shnong ni koloi nyarap. Kata ka di so kabaningkong. Ti kabar pada kejingbu jungi kini volunteer kalau ba ngidon kisi volunteer hang ni ngidon ki volunteer ngidon da shift ngibu nakapor kamat arlai kanta kum tu mentah kawai ka shift hadu sibit minit khal asib jin minit. Ti kini ki volunteer ni ki tristom apa deng uslap apa deng leer man kasi ki tristom ya kani benta. Ti ngadon ru kejing pintu na benta jung kini ki para nok Shnong bat kumju ki buan nakabar jung Shnong bahaba kirung hapo lo ba ki sobha ban ya corporate lam bat ki volunteers. Marka ai bangi le hang ni kalong bangin protect na manta kan di ka jingpang ya gi Shnong ki badon ha kan ni ka Shnong ka jongi om bangi le na manta kan no benefit jongnu ndai na manta ka benefit ka jongi hi bat na manta ka state hi barok away ti kata ka jing tu ka jonga kalong bala da kalong ka bala ba ki wi Shnong wi ki tharu ki sim khiai kan ni mar ba kan ni ka jingpang kam ni ka jingpang ka ba kut no la sha ni la si ndai nyim tip hadu kan no kan don kan ni ka jingpang ti dei na kata ka daw ba kum ka Shnong hi ngisim makani kalong very serious ba sakawi ka bangkwa man pau ni kalong ba let's say through jong kani ka media kani ka channel ngila man pau sa sarkar ba kumbala ong mene di secretary ba mong yo kyam kyat man ka step ang ni san baji ki volunteers ki don ka jingmut jongi khambut man kyam kyat handai ka ba hapor bangi yang bangi kren ya pej begini gibri ngi lap taman bagi don kyat ti kum kata kawi kari ba sosi tingi smo ba kana ka district administration kan sim kyai kani ba sakawai ru ki ambulance bangi chat nang ni pelat ki bagi nyat free ka ba sosi kalong hapo ambulance don kyat nang ta pada amde tang don kyat don seki bawan kai de ki bala edi abam bat ki kentai bat ni tai kata kaja ti kum kini ki ngasmo ba kim dei banja ko ma kini ki por bat amde ban misuse ya kini ki curfew pass dan kini ki essentiality pass ki ba ka sarkar ka pendon kam ti kata ka di ka pakongsan bang kwa tanpa ka ni ai ngo yu blay ba man hakini ki por ba adep mo ngila yo sngo yu tu ki jingjia hakani ka jaka ka jongi bat kham tam hak tu ka yeng jong Dr. Sailo aba ma i la khlat no bat nang ta sagi family jong i ti nakaliang jong ka Shnong nong siliang hingi pen pau ka jong sulem na ka benta jong i bat kham tam na ka benta ka yeng ka sem ka jong i ba mangi kum ka nong thmai bat kum ju kum ka nong siliang dorbar Shnong ngi pen pau ba maki kim dei ban sngo halor kata ka jing sngo ban condemn ki kum ki prabreu ngi dei ban don rangkat lang bat ki ba ublei unri unsumari ki bakin yo no kham kloi ka jing ko jing khia bat ngi don rangkat lang bat ngi hang ni hai kene po dong jong i don ka family jong i Dr. Sailo ngi yakiru ngi ong ba phim dei ban tieng ban sep tieng fi dei ban don ka no ka problem ong ngi ka Shnong ngin ya kit ya ba lang bat fi ti kata ka we ka ba arbat ngas ka ba nga yo i ka jinglong jong i ki bre menta ka long ba ngi ya try sniu iwe ngi ya page sniu iwe bat ngat gidon ki Shnong ru ki ba menta ha ki Shnong ba fer ki ong ba lada filik trei sya kata ka jaka ka musa posor bat wan chu cheni kum kita ki ege idu gidon te hajing sisa ngem dei ban don ban condemn ya kita ki bre ki balong kum kita mo ngi dei ban don kata ka jing snolem ngem dei ban tieng ladang idon bakana kata ka bukan kata ka khlam bakana wan hak no gonuru ngi dei ban pediang bang ngi dei ban yele ya kan khlam te ngakir pat ya ki nong Shnong jongi hi baro ka we bang ngi dei ban long berbor ki ba ya kit ya ba lang kum ya kan ka por menta nomor ba ka don ka dei jing jongi kam dei tang hai ni por bangin kut ndai ka nang wan chakmat kini jing jinjar ki ban sawan hangi tinga ngi scam ba ngi kum ka nong siliang hi dorbar Shnong bat kum ka nong thmai pulon hi bar kawai ngakren hang ni ba kum ka yeng sem jong i Dr. Sailo ba ngi don langkat lang bat ki ngi nya duai na gunta ba blay un ai no kham klo ye ki jing ko jing khia halor ki yeng sem ki jong ki nak we kawan na po jing ki lik cha po renja ni sta ngimla ban i tang bang shu pek benia ye ki bril jong i ba kim dei ban ngi hapan long concern yeldi bat ngi batai ye kinong Shnong jongi du bagi di ban maintain la ka jong ka mas lanta ka jingput itu coba ban olo kata ngi pej ye ki brig bona baru ba kinum dei ban rung seki yeng gibril ha ka bai dei bagani ka ba ki Paidbah ki tieng kalong namar ba ki Paidbah kim detip ya kani tinga try nakaliang jongi nakaliang ngakerpat ya kaliang sarkar bahkan ai ki jing hikai ba biang haki dakai department dakai health department seki Shnong bat kenang bagi kini ki Shnong genduk tiap ken kumno ban long aware ya kani ka jing ya kani khlam ti dang idon ke jing hikai ke babiang ti kemut kini ki breu jongi ki badan haki Shnong ba fer kinum dan su kata ka jing ting lada ki don ki breu ki bawan nakawi ki jaka siwi jakaru kidei ban yo kada ka recommendation na pok ka hel ti kemut kila ban rung kada long hak ta rukom ken